Kipat ba nong shong shnong kamusto kabahap hakashela konfederasi hakajingelam jung sekretari shnong ba David Rapmai. Haka khatway tarik nopra kilawan banyalumlang hapalau jong ka Khasi Hills Autonomous District Council halor kajing sya pensange no ka election jong ka dorbar shnong kabanlong haka khat ar tarik nopra ha wahadadar jong ka shela konfederasi ba Sotish Yuron. Uba David Rapmai ulayathu hakila pathai khubor ya kajing thmu jong kajing wan jong ki shake HEDC kalong ban panbor naka HEDC bakin ya chakman ban penlong yak election kumbala da ban rai da kador barshnong na du unaitung arhajar arpusan ban jed ikinong kit kam shnong bathamai kabala kudno kasamoy trikam haka khar pratarik no pra arhajar arpusan ulayathu ru barok ki kam ki bayadei ban penlong election la da pen kre lut na dong shadong penban layo jing tip lengba u wahadadar bala pensange ya ka election namar layo ya ka jing ujor na u acting rang ba shnong jong shnong ba Wilson syndrome haka ba ulakam bala penlong ya ka election klem ka jing tip u acting rang ba shnong nalor kata ulaong ba ka jing yakren bat u CEM kalong ka pasngau tenan namar ulaong ya ka bala shai de pensange shwa bat ka council kan saa ya ka bor ban penlong ya ka election haka tayo banwan Shu ulayathu hakisnam balalit no judan manu bawan tuklar ya ka kam shnong kam thau jongki Henry khla tang menta ka kenti nakaliang ka jongi kum kinong yaram shnong bat kipai ba nong shnong bangila ada ban banyabu ya kani nakabenta banginjit ya ki member shnong kat kum karai jong kadol ba shnong bat kum ki practice ki jongi Henry ka ba ni sapelong ini banginwan kat ni kambon yang ni mentakas ni namar ni sngsi ban nakaliang jong pa office nang ni bat wadada nang tina po sila konfederasi upun sange ya kata ke election ka ba ka dolbos nong kala ada banrai bat ka bangila ada bu kasni bangin tabo lasai kasni nakata ka daw ka penlong yang ni banginwan hang ni lang kroi bangin pensngap akini ki bor ki bahalwa bakin snow pensngap nakabenta baniada ya ka shnong ka jongi ya ka riti ka dustur ka jongi namar kini ki ba nging isai practice lakata posnam judan bawan muslim manu hendrai ngimtep na ki daw ka ba penlong ya wahdadar jongi ba unwan bantu klare kani ka kam ka bahapo shnong ka bangi pen bait tang si shnong ngi dapan pau ka jing snow si jor ya ka jingle ya ka jong wahdadar ha ka jing si sa kum usiem ukumi ubadiban pai na ka benta ka bet ka biang ka baha kamiat jong upai ba bubun malang orang li ujuki udok usok henrai ngimtep na ki daw ka jingle ka jongi ka pau ba ka ngap tang siliang ka syukur tang na ki katu ka dengot khamda ngap lang ya ka suruh bubun malang dikata ka wehi tenrai ngi sngo tenat pat hendian ba nakaliang jong usiam ngi khama bani kendo ya uyam badon buram idan la ka jong program henrai ngi sa ya kendo bat i nakapor bani kren ni ka kam Tindai imdan tinggal ai kedua ya usi yang mudan buram jong ka council hang ni bat nakaliang ka jongi ngin rei hak jing sang ila dawa na usi yang bangi dei ban long lasai ka sngi ka dis ngi tebut bat dei ban alat ini hadian bakila penmi ya ka odon man kan tarik ban sangnya ngiwan ban dawat dei ban alat kan kum garai dolba kan hok ka jongi upai ba om bangiwan ban pen kelumar ya no rei da ka buram nakaliang usi yang bu lakarpat ini ba ya ka ni ka mentah ya ka balasai ka sngi uang nakabenta ka bet ka biang ka banom mi kanu ka jing keluma ilong sange ya ka balasai ka sngi bat ila ada pula sai skam harangkat ki observe ki MDC ki bedon lang ban hakatayo ka banwan shua bangin kot ka khat pra trek maka tam ka jongi ngin kot khat pra ti shua ban kot ka khat pra trek nakaliang ko office ila ada pula sai bangin bu nakatarik ka ba pemain nang ni kin pe kin kimi hinang ni nakabenta kata ka bet ka biang namar ngingi so persya bakin wan tuklare ka kam sno ngi kam le kanu ka ba persya ngi kam man kedukuti no na ngi ngai skam ru ba office badon burom nang ni usiam ubat ya ka buat ka ba hak le do ban pai ya ka bet ka biang ban pai ya ka ta ridi ka dustor ka jongi kumba UJJM Nichols Roy ula bu kenang ya ka district council bani ada yang ikirat pai bani ada ya ka kenau ka siap bat kari ka di dustor ngai skam ru usiam badon burom un penteri kam hok ya kata kumbai la kular bang next week in pelong ya ka election but insa ai kubor ngi ngiru ngiyang tang hata tang itai kentien ngamdon ye banong kublai subun ya ki pai ba nong sonang ki be dolang ni ki paralong ba dia firu kam tam ki press ba pila ya dolang ni ban pen snow lang ya kani
kajing sungau kajongi halor ke kaba uta usiem kumi ujongi ule kaba pen sungau si ba kaba pen ketang yang i ukun uhaja jong ke hima berak boy kalau kami apa hadian ba longkar ngan subatai kendiat bania cha mo tarukam jongi se cha hapo snong jongi hapo musto jong ka sila konferensi ngi jadon ban pelong yang banjit ya kini ki member snong tarukam ka ka song ka dorbar kana ka jit sop lan yang ngi da election tika dorbar ka jong benai ba hinyo mentau senam gila da benai ban ya da election ngi la ya ka kam sakman tibat ya kani ka kam ngile ba tang da karai bat ka bor jong ka dorbar Tendai ngim tiap nak ke daw ke penlong ba wahadadar hapor ba ke election committee ka pen patasnong ka jari nak bentaban hot ketang ke ben le ke membasnong upen sange da kada ka jing ujor lane ka jing complain jong u acting handman ngi kam persia banong yo tau acting handman ndai da ka boborong ngi keren sai ngi klem pat itu yo tau acting handman ngi ta udu breu jong ngi mong ba udu benabar tang bakat kum kiriti kidustor haba usiam ya kakam acting handman udai bandawan hakmat jong kador barsnong ba udai ban pensngo wan pen itu yang lede bo un pensngo ya kasanat ba un bam sema ya hakmat jong kador barsnong buntai nak benda kasnong hangta usala bantai kampura ndai mau kemle kata ndai ujor perman hawa dadar ba ke election committee ka ya laj ya u telada kum pen itu officially kum no ngin ya laj ngin ya hau kade kata kawai ba wadar pen sange kehadian bangi ngiya ba sakman ngilawan ikran yu yam bay saya kini ngiya sakman kat kum ki praktis ki jong tinggal aya sakman nala ka election committee kala bu e ka diet ki sawan biang ban komplain biang hang ni ban nang ni ka sami kata ko da ban sange e kini kata kada ko pelong yang bangin sawan mi ani tinga kan kila ada poin nado Oktober arterek entah arterek Oktober kamu klaim kadon ke jingtip nak kalian kador barsnong ni mitra ya mem kamu kadon kanu kejutep nomor mendiat istri banginnya siapa hadian ba kikidon ki katu kan ingut ki ba komplain ya uta uharman jong yu bapura ha wah dada dia nakaliang ke jong wah dadar kamda sngap ya kita tang nak katu kan ingut kamda simlang ya ke jing snow jong ke dorbar kamda simlang ya ke jing snow jong pan ba kam tamlang le yang au sekretari bat ki member snong ki bangi trelang banu kamda pan jingmot lang nangi kamda tuat kamda kelilang ini la shu sospan yu da kata ka boong ban le kata ka detail inquiry kalong detail inquiry ki suspend halo jong kata ban ki satung pan ya utau acting handman ngi sungsi ban banong mo utau acting handman hakapor bu wan man simti ya kakam kamya kat kum kiliti kilinti gi kamang mangi persya ya kata handai kamya ya ki riti ki dustor ku majule ya lai bat wan man patasnong ban berkot dorba tina kaliang ka jungi ngila awan ban ut ban namang ni bala sa pensange kata ka dorba tenrai hadu mentala sebenarnya setengah armnaru uklemwan hi ban wani kendu ya ki membas no ki badon menta usong we kumtu bat ya kini ki kaman pen komplain ban pentot ya kata ka jingi be ya reti jong kesno ni lada ude banwan pat da kalenti kan mangimla banong ba lada unu badon akapor unsuan bansu kedia agiriti rusol ni bansu kenjat ka dia badon nganganum la wat manu inum la kata ban nginum pediang lu balada kani ka jalong mut kan deiru pateng la pateng ganja bat kan put iru ata gede tang itahi giba ngingis Wilson syndrome simti ya kam bai ba ay authority ba apoy ab gede ka dorba suno tarukam ka jongi yang tie gede ka dorba suno ke ban sim ya karai la kumbang la patay men ya bangin jit sok ngin ya daga election ka dorba suno jahau benajula ngila ada biya sekamar bengyong ini ada election committee ka aya la ka jong ka kam sekamar ban penbiang na dong sedong ila khot ya ka kerteng nak benda ki bakwa benile de tanah kata kapor kawan kami ka komplain untuk acting handman hawa dada upun sange tinggi sutu bakal lenti kam dai ngi sawan hang ni hapo jong ka council ban ni kendu ya UM bangin pensngo kita ngila ada pensngo ki melabu kijing thok ki babon halo jong kene ka kam tetan hado ba ka election committee kala abu ya ka tarik pan kaban pen ban kabut kami haka kena tarik kata ko da haji sang ini lesai mi ko da kena tarik bahaban sange kani kadai kata uni saong ba ni sapolong mangini walang krui kuni ni tu kenya ni ngimtip hado mentake kata kanong rem kidon kita ki kaptu kani ki ba komplain ya uta orang ba sunong jongi ya kita ki boong ba
ule don bo lo kita kijing komplain lo kidon kita kinong komplain kato kaningod nang ta nga ong mene ya kaniru ngi khamyo jing tep kum kinong yalam snong kum kinong kit kam snong ni kibabat ya ka office ng snong wat ka dorbo snong ru ka kam tep kala da pin kali ni bobon balang kini bobon balang kim tep ki komplain yu kay ga bale nay nangi ko bobon balang ngila da pani pan how to usiem bangi persajur ya kini ki bansuan komplain ya urang ba snong jong ngila da pen pawe kata mat jong wada daro ngila pen pawe na ka council ngila da panay kopi nay ki kamsa be kata ki ya de sakman ban suspend tiwat hadian malah suspend ru ya utau bru begitu makiru hukumnya yang katakan nanti one baik bansu le don bor bat tombor bat kisami bat gini ki komplain ki huri hura hadu kan kaba penbo jingnya kaba wat mangi mentah pilak pe hipi itu ngi gide ginong kondong di bedok ki be jenjar iwan yang ni tang na banduk ila ki jong ki bala jadi saya stang setiau ngin priang ya ke Christmas ngihaban mala ban penbiang ya ke jindon kami yang asam dan nak benta ban ya daya la ke jong ke snong ya ke riti du stor ngihaban lut itagi ke baro inuman ban be ni lada kumu ke eng ngangai da ka basai ba da ka baskam ba usiam unburam yang kata kumbangi le keren parang ba namar beli ngong tangkawai ngayoi kandi kadi kapati kapatamai kapati ru ka bajukuran na ka benda ban snap ban pai ya ka bet ka biang jong ubabun balang bat kayong hiru kadi kapati ka ba persan museum do blek ya ka ai ka bangila ya keren parang ba na ka benda ka bah kamiat om na ka benda ka jong asimen ngangai skam bakin le tenrai pat laba pibu ya ka jingkeli balada usi empat kumba ulak-ular ban penbai ya kini nak benda ka bet ka biang hapo suwa ka kat tarik un penlong ya ka election da ka jing ya sutu jung nang ni na council bat rengkat jung yang te lada mla belong umta ke ai kata ka bakut hi ka dai palba un sesiem ya ke ai ka badai ban ya ngi mla benong e ne tang ka wai pan ngayoi balada kamla belong mut ka snong ka jung i da ka besai kala jot kala para kala akut sunan kita kiriti dustor bat om don kam dorbar snong syo ngimla syo bangi upai bangin rai na kamanta ka jing ba ka mayak ka jong i ngi haban abe kita ki bor ba lo lada kam urlang kabumut kata ke rai dorbar ka bala kam tre kam kabumut ki dorbar nang ni sakmat kim nom don kim longso ti kam don jumut ngin song dorbar pulus ni ngin haban amno ya kata ka bor ki bana jurang ni ai ki banga de ban le kilakut ki riti dusur ka bor ka jong upai ba kalakon tengam ngai ru ba usi yang bedon borom kumbang ile ekran akmat jong ki observe bagi MDC bedon bagi riurang ba nasional ki dolang kilong kini bakum bay lakulan nakabenta ke biang bat ila dam ong hiru baya ka balasay sange hiru nakabenta kaya bet ke biang ala ada kelan nakaboborom sang hiru ngin pendam nakabenta ka bahar biang ngi keman ban penuklumar bandu banuru ya ngiwan tang nakabenta ban yusuk ya san bat ban ya kat kum giriti gidustur tang